Uba Mayralborn Syiem u MLA ka Nongpoh bat udukot berim ka Kongres u badon mentang bat ka UDP ulakren Halor ka Jingpyniasoh badang syen Jong ki laingut ki MLA ka Kongres bat ka NPP da ka ba Shim Iaka Nongrim ka ba Hapdeng. Ula batai ba namar ba dan bentasyu bat kaseng Kongres umla ban kren AA Halor ka Jinglong Jingman hapo Jong kaseng ne kirai Jong kaseng. Uba Mayralborn ula penpau ba ka jingkala ha ka san perthai kalong ka bajuja ha ka history Jong ka Meghalaya ha ka ba ki sarkar sinrop kila long ka rukom nadu kisnem khat khandai spa Nongpoh kat ba ula kiar na ka ba kantho ne kershan ya karai Jong ki MLA. State, I have nothing to say against or for this action.